khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union Ranikor Circle ka la buh jingkylli ha kaba ïadei bad ka jingai kot ai sla pynshisha nong India ba kynthup ka Electoral Photo Identity Card sha u briew uba la kam ba u dei u nong Bangladesh. Haba kren sha ki nongthoh khubor ha Shillong Press Club ha ka Lah Sngi U Blei, u President ka KSU Ranikor Circle, u Bah Marconi Thongni, u la kynnoh ba u Rana Ahmed, uba dei u trai jong ka Hotel City Palace kaba don ha Lapalang, kaba la ïoh ban kurup drok dang shen da ka kynhun Anti Narcotic Task Force, u dei u nong Bangladesh. U Bah Marconi u la kam ruh ba u Ahmed u dei uba la shongkurim ïa ka Garo na ka shnong Rajapara, kaba don hajan khappud, bad u dei uba la ju bna ba u don kti ha ka jingkhaïi ïa u drok, bad mynshuwa u la shah kem ruh ha ki pulit ka Kolkata ha kaba ïadei bad ka jingdon kti jong u ban shalan ïa u drok. Ki dkhot ka seng ki la pynpaw ka jingsngewkyndit bad jingsngewkhia namar watla u dei na Bangladesh, hynrei u la ïoh pat ïa ki kot pynshisha kum u nong India ba kynthup ïa ka EPIC kaba u la ïoh na u Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District. Ka KSU ka la dawa na ki bor ba dei khmih ba kin pynshai halor kane, bad ba kin shim khia mardor bad ban pynthikna ba ki briew ba na shabar ri kin ym ïoh lad ban ïoh ïa ki kot ki sla ban pynshisha kum ki nong India da ka lynti kaba be-aiñ hapoh ka jylla. Ïa ka khubor haba ïadei ka jingkem drugs, hangtei hapoh hotel ka City Palace Inn, ba hapoh Lapalang, ba la shim wai lawei u khar Muslim uba dei Rana Ahmed. Na ka liang jong ngi ka seng, ngi la slem ba ngi la bud dien ruh ïa une u briew dei Rana Ahmed, uba dei nongshong shnong jong ka Bangladesh. Te kaei kaba na ka liang jong une u Rana kam dei shuh ka sien kaba nyngkong kaba ngat ha kine ki case namar drugs. Ha kine kaei kaba ngi ïakren bad ki nongshong shnong hangtei hapoh Rajapara ba u shongkha, namar ba shongkha ïa ki jaitbynriew Garo. Te ki la shah kem hangtei hapoh Delhi, u la shong jail hangtei, u la shong jail ruh hapoh Kolkata. Te mynta hangtei ruh u long u wai hotel kumjuh kumne ban pynïaid ïa ki hotel ryngkat ka khaïi drok. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi ai jingïaroh ïa ka ANTF kaba la shim khia ïa kane ba la ïoh bat mynta ka dei mynta 5 tarik mynta ïa kane ka jingkhaïi drok jong u. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewbha ban wan ban mih shakhmat mynta ban pynshai ba une u Rana Ahmed u dei nongshong shnong jong ka Bangladesh ba shongkha, ba wan shongkha hangtei hapoh border jong ka Ranikor hapoh ka shnong Rajapara kaba ngi tip. U la don ruh ïa ka EPIC, ba la don ruh kiwei kiwei ki kot ki sla ba la ïoh kum nongshong shnong jong ka ri India. Te kane ka long kaba ngi sngew ba ki bor district jong ka South West ruh la kynsha ki tip ba ïa une ba u dei nongshong shnong jong ka Bangla. Te ngim tip ba na ka liang ngi ka seng kumno u ïoh pat, u ïoh ban ïoh ïa ki kot ki sla kum ban ïoh ka hok ban thep vote kiwei kiwei ki bynta. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewbha ban kyntu ïa ki bor district lane khamtam eh ïa ka sorkar ba ïa kum kine kiba wan napoh Bangladesh ki dei ban shim khia ba ka don ka dong ka jingreport. Na ka liang jong ngi ka seng barabor kam dei tang une marwei ba u shongkha hangtei hapoh area jong ngi hapoh Ranikor. Ki don kiwei ruh. Kita ruh ki dei ki juh hi kiba ki khaïi drok. Tangba ki la don teng kiba shah kem kiwei ruh. Kiba na ka liang ki BSF ki la kem hadien pat ki la aiti pulit te ki ym shym la lap ba ïa uta u drugs te ba por ba kynra hi te ki la pynlait ïa utu. Te kine ki dei ki ïadon lainut kaei ka kynhun kaba ngi tip na ka liang jong ngi ka seng. Te hadien ba mynnin ngi la ïohi ka khubor te ka daw ngi la wan ban mih shakhmat namar ban kyntu ban shim khia ban twet ïa une u Rana Ahmed. Ngi ithuh bha ruh ïa u ba ïa katu ka seng kaba na ka liang jong ngi ki don ka jingïadei ha ïing ha sem. Te namar katu ka lok jong u ruh ka dei ka Kiti Marak Areng. Te kaei kaba na ka liang utu ruh ka don jingïadei ba ïing. Te ngim tip poi pyrkhat pat ba u don mynta pat ban ïa khaïi drok, ha. Te ban ïohi kumto, te na ka liang jong ngi kaei kaba barabor ngi ju bud dien, kaei kaba u ïaid u ïeng ruh long ka don lang beit katu ka lok ka ruh ba leit shano shano ruh hangtei hapoh area district jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka seng kaei kam dei ba ngin shem la report ïa kaba ïadei bad une u Rana Ahmed. Na ka liang jong ngi ka seng ngi la ju leit ha ïing ha sem ruh kaba ka don ka jingïatyngkhuh kiwei kiwei ki bynta ruh namar ka jingleh ba heh jong une u Kharkongla. Te kaei kaba lap jong ngi kaba ngi ïoh jingtip na ki nongshong shnong te hapoh Rajapara kaba ki la ïathuh kaei kaba ngi la kylli ba u dei ruh uwei na pdeng ki gang hangtei hapoh Bangla. Ba ngi la ïoh jingtip ba u sah hangtei hapoh ka kham jngai na hapoh Sunamganj district hapoh Bangla. Kaba ngi la ïoh jingtip na ka liang ngi ka seng hadien ba ngi la wad jingtip ïa halor une u Rana. Te kita hi ba ka jinglong gang jong u hangtei hapoh Bangla shane ruh u long leh kumjuh. Da kaba pyni bor hangtei hapoh ka area ba kylleng kylleng ïaid ba heh ba ïa. Te kita hi ka jinglap jong ngi ka seng ba ki don, ki don hangne ki peit kiei kiba ngi ka por ba ngi leit khadar ha ïing jong u. Hadien ba ngi ïoh jingtip ba u dei na Bangla, ba u shu wan shu kham tu, ba shu cross beit na Bangla, na border tu, ba u wan shu kham te hapoh border, te ngi la leit hangtei ha ïing ban leit khadar. Te la don ruh ka jingïakhlad sha pdeng jong ngi bad ki nongshong shnong te hapoh Rajapara. Te kaei kaba na ka liang jong ngi hadien ba ngi lap, ba leit khadar ngi lap ba la don ki peit, la don kiwei kiwei ki kot ki sla ba la ïoh na hapoh district South West Khasi. Ban wan mynta, ban wan pyntip ba kum ki nongshong shnong jong ka jylla ki dei ban tip ki. Namar u la shim wai hangtei hapoh Lapalang, kum ka dorbar shnong Lapalang kam tip ïa une ba u dei na hapoh Bangla. Hynrei na ka liang jong ngi kum ngi marjan shnong ngi tip kein ba u dei na hapoh Bangladesh. Te kumno ngi la don tip hi ba u la ïoh, ngi nang mut ba u la thied hotel hangne, te ba ngim poi pyrkhat ba u shu wai tu hotel. Te kaei kita hi ki na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ban ai ba ka jylla jong ngi kan tip bad ki bor district ruh kiba tip ba ki dei ban twet mardor bad pynshitom mardor ïa une u briew, ym dei ban shu pynlait lait lang utu. Ba kaei ba ka jingshim sting na ka liang ki bor district lane ka sorkar nangta ban ayu kine ki briew kiba na kiwei pat ki ri kiban wan leh kine kum kine ki kam. Te ka long kaei ki jingma pat kein lada ngi shu ai lad ngi ban shu ai free ban ïaid ban ïeng.